Roi try nga kwa abang piang sngop hai fi baro ki ba pet yengi manla katayo hakni ka home session ba nga kwa ban puli naktin ka jong ublay hakni ka por bakata ka ni Isaya san pulai de khot ka basan ka ongkum ni Hindray la pinbong yu uni namar ka jingringkang jengi la pin luet ya u namar ki jingle bam hok jengi ka jingpin shitom ka jingsuk jongi kala along halor jong u Bat da ka jingjam snam ka jong u lapan kya yengi. Kaktin ka jong u blay na Isaya ka ong shisha da ka jingjam snam ka jong u Jisu lapan kya yengi. Nga ko ban puliru na Jeremiah benong ka balay pulay da kot ka ba Henryo ka ong kumniya. Hakmi ngan wan lam ya ka jingkot bat ka jingpin kya. Bat ngan pin kya yaki. Bat ngan pin pau haki ya ka jingsuk bat ya ka jing shisha ki ba kerhai. Kaktin ka jong ublay ki bon siya plat ki jingkular ki jong ublay bat ki ki ba u la ong hangi ba ka jing pen kya ka jong u ka dan ka jim ka jongi ba di mo u shisha uta ublay u ba pen kya ngi na mada ka jing jam snam ka jong u la pen kya ngi ba nga kwa ban prias ko bhai ita iwe ibre ho gani ka jaka bangila ban ong ba ila yo ma shisha ka ta ka jing pen kya na u Jisu ba nga kwa ban prias ko bhai fi I kong hakini kapor ikerteng I yapentengan marbanyang but ide shisha ita I sakhi ngal aban ong ya kata ka jingpen kya ka bu try ula ai ni ai ngo shisha yu play ba fifi dan hakini ka jaka but ngi amen ti filong kum no menta nakot naklan mamta hikot fiklan ti utray ula ale yu shisha ka jim ka jong pi te hakani kapon ka kwa pen itu shwai la demo kerteng jonga ka de ya petingan bal penyang ngasa apo mo ngam smai tinga ai ngu yu blay buladan rikat hakani kapor kejing im ke jonga ngalong ni bangalong mar kejing I ke jong u ngadon hende ka jakaru ne namar kejing I kejing bah ka jong Jisu te hakani kapor ngakwa ban plamo ka e bo blay blale kejing im jonga kapor bangadang red ya kapor bangadang red ngadang dap arsnem adon yang ni kejing pang ka ba Diberi kot jing pang thlan ma email as kuslai bhai ke jing im jonga bad la mare ban pha kan tha pha doi haki eki ma ndai nga kham kam sim la kot king ke jing im jonga ka por hai ka dak ka kot ru ka shu kot kam la ta ban pi kot hadu pura masih yo ibe ki jong ka ki merat kan sha ma ki bawan ban penting yang malakamiet masih iru ki ba kum ki ksui kum to masih kita ki ban penting beteng ha ndai mei pat la pha dwai la pha kan tha kum ta ka la pen koi kan yang ta kapor ha kapor ba fi dang he dang san kani ka ngala aban ong ro ka kata kum nu ya phi ti kat bang dang he dang san kan ke jing pang kalong ba kasai bat beteng ha wala kata la ngalak kot ngalak he andre kadang bat bet ata kapor ba kabat yang kalong ba hakpor banga dang abiyong kli ngapang ketika jingpang belum malah andre kabat bet kalong bet bakalain bet busen yang kamet ke jongata kad banga kata ya kanep nga supri bet nga kata ketika ki balong kum kisit ngalong bakta ya ka sni busen kan ta daw ngapri bet te imi kuslai moy na mata jonga ba ngadon yang ke jingpang sai pakan ta be kum tahi te mla ro bande e mo bakabat beta te ha ta kapor bangayo piang sen ke jingpang siang kabakan ka siang sedam kami si ke jat kami ha ta kapor imi sai isne ba te nga te pha doi e ru jinjan mo dah dia di dalam yang apa masih dawai sini Shillong tila sim dawai yang anang di Shillong tiki doktor ki ong bamlin le ba kade jai brio ndre ni ka jing pang dan bat kadang bat betenga habanga habai mei I wan sim dawai yang Shillong namau ngap ban poi sha Shillong ngala priten ma ngada tuat dikisit I long batuat sni besen dema ki ong bakabayong kali ba plima ndre ka kata ka jing long jong tapat kedebe ba bom man te ubat nga kata kapor kan ta ka daw nga amla ra bande e ru habang apri bi ta tama
te dala kham jam kata ka jingpang sieng osnem arajar prime jongai la khlat no te ngayo sang ni ka jingpang ba ka jerhom to ba mi snam ben te kam kata ka jingpang ka ba mi snam kalong bet ba ka trebia ka shadam ta te ki ba yeng jonga ngai ngu ble badan kimina midu e ba ki yarap yang ngaban man sim dawai te sai long bị công tác mà cái này cái jingpang ba da ta shu shong kali tang shu e long da tuat ki long long bị công tác te nga sai pri ben na du mo ngap da poi sar kila ya penra dak plastik ba ple te dak snam ben dak snam sudah be dak plastik ro te ki isne ong yang ta ka da shu da bala la sim dawai ka ta sin long long ban tang bandi bandu di si sendi dawai ro long ra te ka jingpang te ki pentiet ki ai ma mangan jam te ha ta ka por i men jonga i ong ba ka dan ko we ka jing sangelap po mo ngap ta madan i yalam ti men jonga ka ong ba ki pha dawai ma te ha ta ka por nga le ban pha dawai ha ta ka por ngong pendwai lang sedem jonga pang banga stom te kita beriu ke badan ta jaka ki la pendwai nga ki la ta nak le ngayo i be yak sangti ke jong trai ke bali ke ba pernai ke ba ta be nga ta kapor da ka la ta ta ka nya be ke dar ta ka jingpang ke jing telot ke jing long ta ka met ta ka ya be ke dar ngala sngu sting ngala sung thu da andang la li tes pe nga jingpang dai ka ai ngu trai ka klem dan shu ta kapor te menta fi ong ba fi fly yo kya hado na do arajar khat lai ti hadian katapat pi shong hayeng ne pile trei pile bela pile iyo na hadian katapat kapor nga di school hi tang ba namar hayeng baduna hayeng ta teng ha ban di school miet no kan te ban di school miet ban pendap ya ka yeng sem ban pendap ya la di pangkwa di ban di school te ha ta kapor pangadang di school te ba nga ban di bela sing bre musngi tengah alik belah kowe ke yeng ke yeng ka barus pa ma te to try jong ta yeng stom te try jong ta yeng stom te ki ong yang ban sa ta ka yeng jong kita te kapon men bet por bang sa yeng jong ki ha ta kapor bang thea men met ta ka long bị kum babat yang ha ta kapor ngakar kai ngamla ngahla ngamla ha ta kapor kita try yeng kita ka khun jong kita try yeng ka kersiu nga ko membre bale tengah pat ngam syukur ngap na khali la kertar bes tang kumban yap ha ta pon re syukur ta be ha ta pon ngap pertai ku jisu ya rap yang ha ta pon mas ndep nang ta kalaj no ta kalaj no ka klem long e shu kan tengah syukheng sudi dang step nglawan pet si ngam kwa shu ma song to ka ye te tang si benai ngatre ha ta ka ye ngatre no ka we ka ye te ha ta ka we ka ye pat ngatre long ba kita ki trayeng ki bah ki bah ta trayeng re udah lok jong kapal ulong bas nyota kwa ban sim kabu ma namar ba iba ka jing long sida jong ama te kwa ban sim kabu ban le ka bas new te haka ar sau tarik Desember arjar khasan te uta tau beriu la mut beles new yang ata ta kapor ngalai kan pertab ya kerteng jisu ta ngong pelai jangan ndang lalai nang ta ngalawan sieng ngalayam ong baha pangayap no namar ba ya ban beles new ki beriu ta la bayap ong tenga la sim ndo star batte hajrong yeng la mut ban sedin ya lati ta kapor kat bang ngadang syong ngaperkhat ngong kum ngan yap no ma nang yap nang ni ngan poi se kata kapor ba bang lamut mesti ni la de ngayo bat puli kesan ka keteng ke jong ble ba la ban sem na ka sti pol skal te nong balai ket khot ba khat lai ka keteng jong ble ko ong long bla tim yo we po we brio bas tin hu ding kata ka keteng ke jong ble kala ai bis bak action tur jonga bat kala
cầm quạ thế bằng ngan lệ yak ta mau beli quạ ban lệ yak ta ndre ka do jonga ka quạ cầm sim cầm quạ hata kapol ay lệ ban do ban sim ndre beli la pelai ke yang hak ta kapol te dadap kita kapol pat ngakam beli belasut masih kibril kam long la kam sukta kam sim te de house nem arjar arpau lockdown ba ka jimpang kalawan biang yang akan kawan pai biang Te kani ka jingpang hakapor kawan pai biang kawan pai kamjur ne ka longkum du kani ka jingpang hakapor ba kawan pai biang namar ba pi ong pi la sange kani ka jingpang ar hajar khat lai te hadu ka nu sinam trai pi bela shwa ba kani ka jingpang kan wan biang mabun hiks nem labun kisnam ba sange kan ke jimpang ta okay re house nem arjar arpau kawan pai biang te hatos arjar arpau pat ngala ngasuk thabe ta ngasuk thabe na do kli hadu kijat nye te hadu kasingkai do kalak long bakan riang to te balok dau te habisong be hiye te ngasuli shindawai na shnong kan ki ong ba de baduna kalsium te ladi do dawai kalsium la do ndriu banai ndrai kham koi te ngawan da kawan no shin shilo man sim dawai te la sim dawai na shilo la pha tes ye ki ong ba de pangmat te ta jing pangmat kala ban pha te nga tos nem arjar pau te ngla di ki dawai ye ndrai kam la re ban pen khia yang la di shila di ki dawai te la long ki tersim jonga ki hab hi no ta hadu ki tersim ki hab ki la long ba ing ding hadu ka dur jonga ro kala long ba kum batang da ding ta la ing mar ba dawai la thang ta te ndrai ni ki jingpang pat kam palai renga wala ka ta ndrai kapon men miet ngam ju thia ngayam ngala perta ben mar ba kan ki jingpang kalong be ban tha ban pen su jere kamet ta te hakapor ba hakapor lai beji ngakendet dangala kendet ngakerkai ksui bem to kerkai rangai be ki para ki bathia lang mat nga ki sei tieng bhayanga ki tieng na ma blai ba ka jing hela ka jonga men miet kala penting ye ki para ki badan haye kala penting be te ta kapor umi ki san to sen ki kijat jonga wong be pa pha pade ka khon jonga ngan bam no de pha ya ka khon la jonga la ban bam om ta te ndre ta kapor ngai thu mai ki ba yeng ba ka long tam ta o ki hna phapang thlen biang dai pha ne mishwar phapang thlen te men ta ro phapang thlen ki phakan ta no la phakan tha sang la ngai mai ki ba yeng ba tengah phakan tha la sau sin iman ka kham koi te iong te i hin men jonga iong de ben pha dwai no ta tengah pha dwai snong ro aklap koi ra tengah pha dwai no sni sha boy tengah pha dwai sni sha boy te ta pastor iong ba de tang bom man ma teng ngam pat koi te ta kapor pa ngam pha dwai biang sa khoi ka sen iong ba pide ben kala ba mot ta kum no kan kala ba mot haba nga khlem le pop ai ma ka ta ki pon nga ong kum ta kan ta ma ka tin jong ble ko ong ba baro ina le pop nga du le no e ka purom ko jong uma te ha ta ka por kan nga de ban kala no ko ba mot ta han nga pen ya ngam pat kwa te ha arjar ar we ngi i kini ki jing sang online teng sai join kin ma ki jing sang online kita ngala join ngasnyo smutu kin mo yak taka ki baki keren chapang ka jing akhar sien te ki keren chapang kumnu ban mani haum siem te habang sngap iki jing sang lo ki ai siem ha te nga te ngala sai sngap lot ki tu ki jing keren ki baki pastor ki keren ha po youtube ma ki pastor man te ngala sai sngap re kim ta ka pon ngam pas smutu ta nang pas smutu te i hin ben jonga yong ba nga ong ye she thu to mai hin ben ba nga la kwa ban kala tam ta i pen phu ni te
Jadi perlu jong yang ba pansa pak penbaptis hai pastor jong kita. Te habang la yo sngo ta kan tin kamian mo ning kong le kamian ba. Te ngala pak doi ken hai ta dang ning kong pak doi shwa. Dah din ha ar fraterik banai akos tingi le jesang ste salat no krem. Te ha ta kapon hapor bangale jesang ste kilong jesang sama. Tinggal alit nya stay, nang alit stay ngasung kumian pate bang poi stay ke jaka, ba galong beli kuta pate hana tak por, teh kikot ya ban duai sekmat tinggal alit duai, pak duai ki teh lah ta yang ngas tubi ni bang along kelab ha tak por, ngasung bi bau trai lah, ya penkia pate tak por, teh aku tak por pat ba ngong be ki ba ngala kwa pen baptis no ta tak por la dep ko ta ka fraterik la ku no ya shwa bang ngong ani ngakwa ba me yu ma ngas kwa pa ta ka musim ne ha bang kwa ngalong ling a ka ta rong ngalong ling a ta ngala ngakwa ba me ndu ngam stu re ngas kwa be ta ma ka de ka we ka ba ka de ka jing trang ka jong ai trai te ka ta ka de ka jing kwa ka ba nga trang yu trai ha ka musim jong a kum bau ke rang trang ke wa kum tar sim jong ka trang ka kapor nga trang te la fu ni ki bakin bangan le bang pa pen baptis ya kita te la fu ha ta hau la ha ka lai puwe terik menai akos arajar puwe tinggal pen ko ngu ya de bangan pen baptis no ta te la le pen baptis sha ka ta ka jaka ka ba long sha wa tu ma te la ko de kristeng jonga ban baptis ha ta kapor mas haba hakbam kini ki tersim jonga ro kimpat khut kimpat mi te kumba mi beta kidang long lumuin be ha ta kapor tengas la pen baptis ta kapor kaina la ong la pen baptis e pia kristeng ku pa ku mesim khut ma pen ngam ta ngayo ibi nu senya ka jat jonga mi be blood upiat bi sti shom te ngong ani kumnom ta ngasong thup ma kan kamiat jonga kalong sting bata kalong sting kini kita tersim ru kilong ba kum bakila mi ngasong thup kum bakila mi ta po da ngape kiti jonga tempat mi hande ke jing petia ka jong trai kala petia bata yang te ngam te prisu klara yang ban petia ta madan dengan yo i ke yo ta khun sorong aurea ba u ble khote u wong khun man changa te ta kapor yo i yang aru bangawan na din jong uma khot khun yai pentengan ngai pala de pa ma wan changa de khot ta pon ngale kudup yang ate ha ta pon kudup yang ngasung thu be ba de ke jong khot ka jong ma wala ka ta nga ade ban yap nga ade ban kelon ak tu pol baren ndai ke de ke jong khot ka jong te mangalong kum nim ta ke de ke jing pen khia ka jing khot ka jong kan nga ai ngu shai ble bla pen em si shai nga dan nak jing ke jong bangalong kumne bangalong menta Thì cái ý cái bữa phía thuộc yang aman tan cái đây cũng nô bữa phía phía ya ka chính penem cái jong phía cũng nô bữa phía phía wan chu trai cũng nô bữa ula pen kia ya phía hadian cái chính penem pat jaya hadian kata hadin ke jing pen empat te habanga la ali jing sang bat ki ma ali jing sang bat ki sisnem nga yo men sim hi bat ki mar ba ki i ju trai kumba ki i ru yang ama ki set khot ban wan jing sang e te le na ka dau ipara jonga pan yong ba nga kwa le jing sang kwa ban bu de ka tin chat jonga kan men ma yong mang kwa ban le jing sang lang tamba ngam kwa pe ban man le ste ta kwa yong ba nga kwa ban le jing sang shani kan te ta ka por ngai i bi para jonga kwa amta tengong nya le de healing festival arjar kuar wen de sang teman puluh para jongai lo la yo musim hata ta por la yo musim ble bak tai mo te su thu kan ba yong yang ba dong nya wan no shne te ngapat klem dak keranga klem de ye de ngashpun ko ngo be man jing sang shne kan la ya wan la house nem arjar pus au apinya sno no ila di shne jing shakri kan Thì hadian kata berflawan shane flapoi shane dang abaklah fi join ya ka Bible school house nem arjar pus au
ngapendep ya Bible school ngayo graduation ro hau hang teh madan puluh ngadap dak jing snguk komen ka bakrau pat bangayo ya kan ka Bible school ma hakapor banga pulih ni Bible school nga shem shipun ki shisha ki bapla ki kitien ki bau bre u ai te haki pastor ban sam ingi mo ki kena pulih nga shem ke ba kalong ka bapla te hakapor mishwa ka banga nga mat long kim ngam su thu stau te da la ngalit Bible class pakanaro re hakapor ba minta bangawan sini ka jaka lo ngayo i be ki ai ki bapla te ba tin chong ble ki jing roi sam ko ong ba tu plate ki khmat ngayo i ki bapla ki ai chong me ha ta kapor ngayo i shisha ki ai bapla na kan ka jaka kan as ngomu i pastor mo ya baro ki pastor na sunta ba ja i na rosro long daily ba jong ki te mo ble ba pen sle ki ban sam ya ka tien ban pha chingi mo ban ngas ngo comment sama mitaka ni ka Bible school ro Ti la da na pleng jong pi ki ba pet ba pi perkat utrai ula ni umla ban le ka jem ka jong pi ula ni umla ban pen kalai ka jem ka jong ki hendrai ngitep lingba ka jingam ka jong i kong ka ni ka si ngitep ba utrai sha ulang ta ublei uba ba ka tin ka jong ko ang ba ulang ublei ngangalang ublei halor ka do baro hatu ka don ka bamla bat nga utrai ong ya kata bat kumbangi i ka jem ka jong pi sisha kamnon ka bamla badu jis ubangi shakri ula pen kya phi na do ba fidap arsnam hado menta filong kumni ko ba phi filong de na mar ka jingle ka jong u hadian kata ka Bible school pat pi mut ban batai shpang ka ba utrai la khot ya pi ka jing khot ka jong ka jem ka jong pi nofin batai kini achpang kata te ha ta kapor banga mo ble la pen im yang mo de ha ta kapor hi ba ble khot yang ata ba longan im ka de jing im ko bathmai mo ka ba ble un le shai ka jing im jonga te ka jing khot ka jong u de ha ta kapor banga pen baptis kan mo ble khot shai nga so thu de ka jing khot ka jong u mo kum longan poi sha kan ka pen ta ma dadam ble khot ngam dan ru ha kan ka jaka de bo ble khot yang ha bangan phla ya ke bawla le ya ke changing im jonga te ha ke por ke bala le no mang flash ki we ki ba pet ba ki ba yo sngo kan yen ka chim pla ka jonga ki yo ma de ka jing kar khu Amen. Ba nginget ba kinyo shishay. Kinyo ma shishay ka jing kar khu ling ba ki ba hi fia ling ba. Namar ngatep ba bon ki brio teng kim not ban plai ki ba utrai la le. Hendre nginget ba bon ba ki brio ki la ayat kuma hi fla ayat ka jem ka jong pi bat kila ban bin sriem ya ladi kila ban ong ba ite layat ling ba katate belingangan le ran ban plai ka kerteng ga jong jisu ngako ban kli shisha na dum mene por fidang keren ngako ban kli ha ka por fidang shakri utra hetu kalong yang kalong sam ka jong pi ka kadon lambat pi ne pilong marway ha to ko por ha kalong yi long sam jong ate mar ya long la ko bek kan hon ma manga ba ipara ilaya punya snow sini kan kidon ki ba support ini kidon lu ki ba ben ini ke support ipa jonga te idang long bi kabarim hengi pat la scam be kan bangin nung pai shoot te kidon ki por ki ba long bangis ngo kurdu ni mat ki jing e ma hoi tha bangila bu ju try kum ki ba ki bri ku ong ba pla bu try pin mat shu ki jing e re kum ki bri ngi dang long tang ki bri re ngi dang mat te ki jing e te mat ki jing e ba ngas ngo be kum bangin phai dem no re blei pat hap teng ki jing e ka ba kum kata u thau te kalat ban lai ni kita u pelai ru shibun ma ha ki por ki ba mi chwale tang ban bam ru ngim yo re blei la kar khu shisha ya ki jing em ko jong hi ma kum ka yeng long ngin kerdu kpu ngin ni krong ta ni ki brio ngin ni pan re ubli la kar khu shisha ka ni ka jing ka jing shisha ubli ubangi shakri ulong ta ubli uba thau lenti unong le iki kamba uba bat iki kular ki jong u but ulong shisha kata ka jing sha he ka badum amen but ngala ba
Kejim kejong pi kalong shisha kata ka sakhi. Kejim kejong pi kal along lupa ka sakhi kata ka testimony. Mde tang ya ngi ki bapet hande ya bon ki brio ki bapet shisha kejim kejong pi. But I ngot you play ba PP don hakane ka jaka but PP la ban shong hakane ka jaka kom ni ru de na mar ka jingle ka jong o. Pi ko ban ong e ki bri ki bapet ban ai I kentien jingkerman yiki. Pi barok ki bapet ya kan ka por. Nga ai ru ka jingkerman ni pi ma ba. Ba pi mat ya kan ko jing e pla mo. Pla ya ki shakri jong try. Pla ru ki we ba ken tip ba try long ba kraut te bala ban le kamba. Pi haba pi pet yang iro kan ka por piru pi don hapdeng ke jing pang ke jing sitom pi pai shu try pi oma de ke jing pen khia kan tang kata Amen. Ti kum bi kong yang hakani ka por ba la de don preng jong pi ki ba ya ling ba kita ki jing le. But pila yo ishi shaya ka sangti ka jong pi pila ishi shaya ki kamba ki jong pi wanum le ran ban pla yo kaksin ka jong ble ka ong ba la da ngingi le ran ban pla yegi bu try la le ka jong hakmat ki bre un le unom pla yengi hakmat jong pa u jong o ti ai bingi nya pla shi sha ngi nya pla ka teng ka jong o ha ke ek e bingi le ngim nan kam shi shaya ka pulpit ka bingi ong man ka pan ngim nan kam ya ka pulpit ban yeng ban pla ka teng ka jong o henry ai bingi ngin long kita ki pulpit ki bayat kat sebangi ngilai ban plai ke kerteng ke jong Jesu. But ni ai ngo kong ba fifi dan kini ka jaka but ni ai ngo if ki ba pet group but traveling in pen kot kini ko home session ke jong ai ba ngi nyelej ban ai ngo you try nam ta ke i bu la le nam ta ba ngi nang dan kini ka jaka ko ni bangi long ru ngin ai ngo you but ngi nget scam ba baro ki ba pet ngi kini ka por kin yo ma jingkur cooling ba ka testimony ke jong pi kong tu ngi nyelej ban duai try Jesu ngi wan try ban ai ngo amen nam ta kani ka por try ka bengi ngi yo try ban ya seng ban pen crowd teng ka jame ngi ai ngo try nam ta kani ka por try ka bengi yo ban ya shong ha kani ka home session try ka bengi yo ban ya ngap ya kani ka testimony try ka e ka ba ikong ya ban ong ya ka kamba ki jingle ki jame try ki ba me mel ale ka jem ka jong e ngi ai ngo try ba me mel apen kya e ni try ki jing pang ba ro try ki ba I don ha ka man ngi ai ngo try nam ta ka jing pen em ka jame try ka jem ka jong e ngi ai ngo try ta ki eki kam ki ba pla try ki ba memel ale ki ba medang le bat ki ba men sale try ki jem ka jongi ni dwai try ta ki ni ki brio ki ba pet try ling ba ki screen ki jong ki ni dwai ba la da dan pleng jong ki try ki ba pang ni ka por ni nget scam ba ka da ka jing jam snap ka jong Jesu la pen kya ki ba ro be pha la ka tien try ban mi pen kya ye ki but try ni nget ba ka met ka jong ki ka temple ka jong men sim khoi ba ka jing pang kam don ban na ka ni ka met ni do mok ki ta ki jing pang baro ki brana kani kamet ni dwai ru try ba ni kur khuru try kani ki bri ki ba pet ngi kani ga por ni kur khui ki try ha ki e ba ki kile ki nyo I try ka sangti ka jame ki nyo I try ka jingroi ka jame na ka life ho hendre ho ba chis pa sha ni dwai try ka por ba ki bri ki ki try ki nam issue ki ne ki ni u Jesu po jang ki ni I ka buram ka jame try ka ba don ha ka jem ka jang ki ai ba ka favor ka jame ba ka favor ka jang ki bri try kan dan bat ki ha ka jem ka jang ki hi baro but try swabbing in your wine or kini ka home session ka jong ngi dwai try ba ni ai ngo try ta ke e ba mi le ka jem ka jong but ka buram ka je ro baro ka long shme betang shme thank jong Jesu ngi dwai ngi pan bing ai kini baro ru amen but amen but hakawai pat ka por bangin ya kendo biang I hakawai pat ka episode jong kini ka home session tat hadu kata beli ka jing so ko na ka lang bat pi baro amen